Ka Dorbar Shnong Umroi Nongrah Ri Bhoi ha ryngkat ka jingdon ki longkmie longkpa, ki khun samla lem bad ki khynnah skul mynta ka sngi ki la ïamih surok bad ïaid paidbah ïa kaba ki la sdang na Lad Umroi bad kiba la pynkut ha ka jaka ba kawei ka longkmie ka la shah thombor ha uwei u runar. La ruh ban kdew hangne ba ha 19 tarik mynta u bnai ba kawei ka longkmie kaba dang armet bad kaba la tip kyrteng kum ka Kong Elana Lyngdoh Mawphlang ka la shah thombor bad shah pynmynsaw da ki kynja tiar ba nep katba dang thmu ban leit sha ka jaka trei hapoh ka Umroi Airport. Ha kane ka jingjia u runar ba la tip kyrteng kum u Kyrshan Lang Marngar na ka shnong Rudwah Nongrah Umroi u la patan ïa katei ka longkmie bad knieh ïa ka pla king ka jong ka, ïa kaba ka longkmie ka la rah marmar sha Bhoirymbong CHC, hynrei namar ka jingmynsaw kaba jur ki la pynkynriah noh sha NEIGRIHMS Hospital Shillong. Ha katei ka jingïaid paidbah ka Dorbar Shnong Umroi Nongrah la sawa jam ka sur jong ka jingpynrem halor katei ka jingshah thombor ka longkmie bad ki la pyrta ruh ba dei ban burom ïa ki kynthei haduh ïa ki longkmie, ki samla bad ïa kiba dang rit ka rta. Halor katei ka jingjia na ka liang ka shnong Nongrah Umroi ka la pynlong da ka jingïaid paidbah ban pynrem jur ïa kane ka jingjia ha kaba la lamkhmat da u Rangbah Shnong u Bah P Dkhar lem u Chairman u Bah G S Kharlor, Rangbah Dong Bah A Khymdeit, na ka liang ka seng longkmie la don lang ka Kong T Mawkhroh lem bad ki khynnah skul na ki saw tylli ki skul kiba don ha ka shnong Nongrah. Ngi pynrem ïa ka drok, ngi pynrem ïa ka kiad, ngi pyrshah ïa ka kiad, ngi pyrshah ïa ka kiad, ngi pyrshah ïa ka kiad, ngi pyrshah. Justice! We want justice! We want justice! We want justice! Bah shnong uba peit ba khmih ïa kane ka shnong Nongrah hi baroh kawei, Nongrah Pyllun ka jong ngi, kaba sngewsih ka long, naduh ka 18 tarik jong mynta u bnai March 2025. Ngi la ïohi ïa ka jingjia kaba jia hangne hapoh airport, lem ba ka jingmih noh katu ka ki media na ki seng bhalang, ki media kiba la pynmih na ka liang jong ki shnong, samla Umroi Pyllun. Hynrei ngi na ka liang ka shnong ngi don, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw halor katu ka jingjia kaba la dep jia ha ka 18 tarik. Hynrei ngi la pyrkhat na ka liang jong ka shnong ryngkat bad ki longkmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ryngkat bad ka executive committee. Ha kane ka sngi ba ngin pynlong noh ïa ka rally paidbah da mynta ka shnong ka jong ngi. Ba ngin mih naduh ki riew rangbah, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki khynnah skul, kumta ter ter. Ba ngin pynim ïa kane ka shnong ka jong ngi ïa ka jingjah burom. Hooid, ngi la don ka jingjah burom ba u mih u khynnah u jong ngi nangne, u khun kti jong ngi uba la leh ïa kine ki kam sniew, uba la pynmynsaw ïa katei ka longkmie kaba la jia ha 18 tarik. Hynrei na ka liang ka jong ngi ka shnong ngi ai khublei ïa kum katei ka longkmie ruh ngi ai khublei, sngewlem ba kan ïoh noh ïa jingkoit jingkhiah. Nga kyrmen ba i lah pat ban trei ban ktah, ban leh ïa kaba donkam. Kyrpang eh ha kane ka sngi nga ai khublei na ka police department, Umroi PHC Khapmara kaba la shim khia naduh ka 18 tarik, ban ïadon ryngkat bad ka shnong ban wad ban thwet ïa une kiba leh kam sniew. Te nga ïohi ba ki police department ha kaduh kane ka sngi kaba 28 tarik bnai ba lai 2025 ki ïadon ryngkat bad ngi, ki synran ryngkat bad ngi kum ki nongshong shnong ban ïa teh lakam lang ïa kane ka jingsniew. Te ngi na ka liang ka shnong ngin ym kwah shuh ba nangne shakhmat ba kan don ka jingsniew naduh ki riew rangbah, ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, ba ngin don ka jingïatreilang ba phi dei ban ïehnoh noh horkit hordang ïa kine ki kam sniew. La ka dei ha ka kiad, u drok, kynja, la ha kano kano ka bynta ki jingïadat ïashoh shi shnong shi thaw. To ïa ri sngewdong noh, nga da kyntu jur ha kane ka sngi ïa ki nongshong shnong ba ïeit ki jong ngi iwei pa iwei kiba ïohsngew ïohsngap ïa kane ka khubor kaba ngin pynmih ïa kane ka sngi. Kan long ka khubor sha ki tyndong shkor ki jong phi ki nongshong shnong ba ïeit, ba bret lut noh ïa kita ki kam jingsniew khnang ba kan wanrah ïa ka imlang sahlang, ka shongsuk shongsaiñ ha ka shnong ka thaw ka jong ngi. Khatduh eh nga ai khublei ruh na bynta jong phi ki press, ki media kiba shim ïa kane ka khubor, ba ai kane ka khubor, lehse ba kane ka khubor kan da long shisha ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka jong ngi, kan da long shisha kata ka jingïarap na bynta ki nongshong shnong ka jong ngi. Hooid, ïa kaba la dep jia, ai kaba kan jia. Hynrei nga da ai khublei ruh ïa ki nongshong shnong kiba para marjan shnong bad ka shnong Nongrah jong ngi. Ngi buh ïa phi ruh ka jingkyrpad ba phin ym tieng ym syier, ba phin rung phin mih phin leit phin wan ha kane ka shnong jong ngi nangne shakhmat. Ngi da kyrmen ruh lada kino kino kiba leh kam sniew, ym ba ngin leh tang mynta ka sngi, hadien habud lada ngi lap ngin leh, ngin shim ïa ka sienjam kaba tynneh, ba ngin ai da kaba tynneh ka waran na bynta ki nongshong shnong jong ngi. Ym tang ki nongshong shnong, lehse ki briew kiba nabar ruh ba kin lah ban wan thombor ha kane ka shnong ka jong ngi, ngin ym shah da lei lei. Ngin weng syndon ïa kane ka jingsniew kaba don hapoh ka shnong jong ngi baroh kawei. Te tang kane ka ktien nga ai khublei, khublei shibun. Nga ai khublei ruh na bynta jong phi ki Ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka dong, mo, khamtam da ka ba sah ba shong kane ka dong jong ngi hangne bad ha ka shnong hi baroh kawei, ngi pynpaw, ngi khot khnang ïa kine ki ka rally ban pynlong kane ka sngi kum kawei ka jingpyrshah na bynta ki jingjia kiba la jia ha kine ki sngi kiba la taïew ba la dep, 18 tarik jong mynta u bnai. Ka don kawei ka jingjia kaba la jia hangne hapoh Jan Airport hangne. Te ngi kum ki nongshong shnong ngim kwah kein ba kan bteng shuh kane ka jingjia nangne shakhmat, ba kan ai ba kan long ka, kan kut noh tang hangne tang shisien. Mo, bad ki don ruh shibun ki jingsniew kiba la sdang kharoi ha kane ka dong ka jong ngi bad ha kane ka shnong ka jong ngi. Te kumta ngi na ka liang jong ki nongpynïaid jong kane ka dong ryngkat bad ki jong ka shnong, ngi khot khnang ïa kane ka rally, ngi khot khnang ïa ki khynnah skul kum ka dak ban pyni ïa ka jingpyrshah ka jong ngi ïa kata ka jingsniew kaba sdang ban wan kharoi ha kane ka shnong ka dong ka jong ngi. Tang katai. Jong kmie jong ka shnong Nongrah Pyllun hi baroh kawei, ngi sngew kmen haduh katta katta kane ka sngi kaba ngi la ïoh ban ïa pynbeit kumne, ban ïa ïaid ïa kane ka rally ban pynpaw ïa ka jingïapyrshah na ka bynta ki kam sniew kiba la ju jia ha ki por baroh hapoh jong kane ka shnong Nongrah ka jong ngi. Kum ha kane kaba jia ïa katu kawei ka paralong kmie kaba la shah pynshitom hangne hapoh ïew, ba la shah thombor hangne ha Jan Airport. Nangta ki don sa kiwei kiwei de ki jait jingjia kiba bun bah kiba shah thombor ha kaba ki shah rape, ki khynnah kiba dang 7 snem, ki khynnah kiba 4 snem, kum kita kiei kiei. Te ngi don ka jingsngewkhia kaba khraw haduh katta katta na ka bynta kum ki paralong kmie kiba shong hapoh jong kane ka shnong, kumjuh ruh ki longkpa bad ka shnong hi baroh kawei, ba ngi donkam ban pyni ïa kane ka jingïaryntih bad ka jingïatreilang na ka bynta ban rat dyngkhong kum ïa kine kiei kiei ki kam sniew kiba ju wan jia na ka por sha ka por. Te ngi na ka seng longkmie ngi pynrem jur ïa kine ki jingjia kiba wan ha ka shnong ka thaw ka jong ngi bad ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi kwah ban ïoh ïa ka jingim suk im saiñ, ngi kwah ban ïoh ïa ka jingbha jingmiat kaba ngin leit ngin wan, kan ym long ka jingsngewsyier ha kaba ngi leit da ka kjat ne ngi leit da ki kali. Hynrei ha kane ki por kiba mynta ngi ïohi shibun ki jingjia kiba ngi sngewsyier wat ban ïaid marwei arngut da ka kjat. Lane da wat da ki kali ruh ki don ki jingpynma ki jingpyntriem. Khamtam ïa kito ki khynnah kiba dih drugs, kiba dih kynja, kiba la pynshlur ban leh kum ïa kine ki jait kam, ban bat bor ïa ki khynnah, ban thombor ïa ki paralong kmie, ïa ki kynthei ki khun samla ki jong ngi. Kumta ngi don ka jingsngewkhia kaba khraw shibun eh ba ngin ïa ïeng pyrshah kum ha kine ki sngi, kum kane ka sngi ka rally, ba ngin ïa ïeng lang naduh ki khynnah skul, ki samla shnong, ki longkmie ka shnong, rangbah shnong bad baroh ban ïa ryntih lang, ban ñiom, ban thombor, ban pynduh noh kum ïa kine kiei kiei baroh ki kam sniew kiba la kynrei ha kine ki sngi, khamtam ha kine ki shnong kaba ïeit eh ka jong ngi. Te kumta nga ïeng hangne ban ïa pyrshah ïa kine ki kam sniew baroh kiba don, naduh ka kiad, naduh kynja, naduh ka drugs, bad ïa kine ki kam thombor jong kino kino ki briew kiba don ka mynsiem kaba riewnar ban thombor ïa para briew. Te tang da kine ki kyntien bym sheptieng shuh ïano ïano. Bad nangne shakhmat lada jia kumno kumno, da ka jingïaryntih lang ngin thom ïa kine ki jingeh baroh. Khublei shibun.